Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kani kadai kapor ba kari kadon hapdeng ka jing bitar bat ka jing sngow sharai halor ka jingle palat put kiliano kibana Pakistan da ka bayar thma bat set yap pej ya ki riu paj ba ki balui ki balik kai pengat syaka jaka ba itanat ha Jammu and Kashmir ka Pahalgam ya ka bala jutip ru kum ka mini Switzerland jong ka India. Ha kum kani kapor baro kawai gari kadon hapdeng ka jing ateli melon kilabu syarut ya ka jing sngow niam kilabu syarut ya ka jing sngow seng san perthei kilabu syarut ya ka jing sngow pher ha ka kanhun ba pher hanrei ki yang teli kawai ban ya khun persya ya ki nongshun ki bawan hertma ya kari kaseng kongres kadai kaseng ka bahe ka badan ha ka liang persya ha ka Lok Sabha ne ha Rajya Sabha bat kani kaseng kadai ka bayang persya bah ya ka sorkar NDA balayalam da ka BJP hanrei ha kani ka kenti ka baminta kaseng kongres ka kershan teli telon ya ka sorkar jong u Narendra Modi ha ka ba unong yalam jong kani kaseng u badairu unong yalam jong ka liang persya ha Lok Sabha u Rahul Gandhi u lapha ya ka khubor sha u Modi ba u dei ban khruet bet ya ki nongshun ki bawan ban thombor ya kari bat u da krensha hiru da ka ba ba shispa na ka shispa lani shispa persen kaseng kongres bat kaliang persya kan a ka jingkershan bapura ya ka sorkar ba ka daibet ban le da ka batinge ya ki nongshun ki bawan ban thombor ya kari kumban chupan kan mau ba ka sorkar India hapo ka jingelam jong umudi kala dep simbun kirai ki bakham khor persya ya ka Pakistan bat ka bakhor tam ka dei ka jing ai bor jong modi ha ki sipai bakin le kadba kisngo donkam ya ka Pakistan kala sim ba kani kadai lupa kathma bat ka Pakistan kala thu lupa ru ba hapo ki katu kan ganta ka India khlempep kan hirthma ya ka. मैं इस पे कमेंट नहीं करना चाहता हूं ये कैसे हुआ। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि जिन लोगों ने ये किया है जो भी हैं कहां भी हैं they have to pay for this and they have to pay for it properly, not in some half-hearted way, ऐसे आलतू फालतू तरीके से नहीं. दे हैव टू पे फॉर इट प्रॉपर्ली कि इनको याद रहे कि हिंदुस्तान के साथ ये नहीं किया जा सकता है. हमने क्लियरली ऑपोजिशन की और सरकार की मीटिंग में क्लियर हमने लाइन दी है, यूनानिमस लाइन, कि जो हुआ है एक्सेप्टेबल नहीं है. और पूरा का पूरा ऑपोजिशन 100% सपोर्ट सरकार को देगा और दे रहा है. नरेंद्र मोदी को एक्शन लेना है, एकदम एक्शन लेना है. और पूरा का पूरा विपक्ष उनके साथ खड़ा है. जिन लोगों ने ये किया है, दे हैव टू पे द प्राइस फॉर दिस.